kajing kan mau buram ya kalingko senam bakat nyo kajing yap ipa ia jongi ibishrat sun iladon san ngut ki khun kan thei ha ka ba I kurem jong I mei ie Lina Kurbah ila khlat no bat I khunswet yakini ki khun slam hadien kajing khlat I mei ie Lina Kurbah ar ngot na kini ki khun kan thei kila khlat no na kadaw kajing pang bat sa salai ngut shipara ipa iet bishrat sun ila sa bat laki khun bat ila ri sumar pynheh pynsan hi yakini ki khun baro lai ngut ila khlat no na kani kasla perthei haka khat ar tarik ubanai ri saw snam ar hajar hinyo menta kini ki khun ki ksiu kila ya roi parum pare ila don hadu ar phoi ngut ki khun ksiu bat khatsan ngut ki khun miao menta hakani kasngi kini ki lai ngut ki khun jong I mei he mei let bat mei do kila lum ya ki bahayeng hasam baro na jan ban na jangai bat ya ki loki jor ban ya wan na ka benta kani kasngi kalung kho snam bakhan nyo ka jingkla jong I nang ne na sla perthei Tiếng
on jing ko slide